One point key players jongka Peerless Sport Club Haniu Nongstoin. Key players jongka Peerless Sport Club naduk ka khandai tarik banai bakat arajar pulai kabadai kesin sejain naduk ke por South Shiteng Janmit kila one point ha New Nongstoin kabalong kum sibenta nakabanta banwan yakun persya bat ka nyosa SCC ha kamadan New Nongstoin. Key players jongka Peerless Sport Club kila pen krek banwan ban klan met lupa ha kabadan New Nongstoin kabalong kum sibenta nakamata ban pen klan ya kajing yele kai kajongki kaba on sa yele ha ka khat artrik banai ba khat arjar phlai na du kapor sibije lai phel no phaisni kumta ki pajba kumba philak milenti kajing yele kai ka ba kham tibet bat ka ba kham itanat shu na kamata kajongpi kumba ki nong yalam jongka Nongstoin Sport Club keladap ban pentip hakini ki game ki beladap bakat banang ya ki por kat banang ya ki game ki banang wan tersiter ki jingile kai ki football club ki long ki banang kham klain bat ki balong ki banang kham itnap susu kumta la dangin pej ya kini ki players ru ki long ki ba kumba I presiden jongka New Nongstoin Sport Club ila depan pentim kumta ngi kermen bahakate ka khat artrik nai ba khat arajar pulai kan salong ke jingile kai ka ba itnap ka ba pensong shit bat ba kan salong ke jingile kai ka ba ajing hon yau paj ba uba I ban pej ya ki football kumta watla shibun ki paj ba ki juut namar ke jingrem jongka bai tiket ru brei namar ki daw ki babun kumbala deb ban pensyai namar ki jinglut ki bala penut bun ha kamadan namta ke jingbit jingbiang jong paj ba hi bat kiwai de ki jinglut kumta na kaleng jongka Nongstoin Sport Club kaman seban penne ya kate ka bai tiket bat kata kalong chispa san thau tika shi tiket wei perlok bawan pej ya kate football ha kate kamadan New Nongstoin te kumta perlok na kaleng jongka New Nongstoin Sport Club ka kerpat red ya ki pajba ru ich football baro bapinwan ban ajing Christian ya kate ka New Nongstoin Sport Club khnang ba kanang la benang kiu syuprang bat ba kanang la ru benang seng ya ki tim ki bat itanat susu ha ki pohor ki banang wan